kalong ke besutunat bat sngau yo men sim ban yo I ba kawai kalong yeng ka baduk hapo jong ka shnong nong ba merdan kalayo yeng chumai kata hadian bakit khot jong ka Federation of Khasi Jantia and Garu People Merdan Circle kilalet banyarab ha ka panchna ya kate ka yeng ka bala panchna da ka FKGJP kade ka yeng jong ikong blistoria lalu bala IT sha kate ka long me henne ka singi daw ba Dandicliffe Khongsit General Secretary ka FKGJP sengkme harangat ka jingadon lang jong uba Liustar Lengdo President ka FKGJP Ribhoy usamla Shanlang Dingdo General Secretary usamla Nangkyu Suktung bat kiwe haka baydey ban katay ka jingla jong kid khot ka seng na Merdan Circle ban penchna baha ya katay ka yeng katay ka long keme ka lapan pau ya ka jing songo ka bakraw namar kum ka long keme badung bat ka bajusong jusa haka yeng ka bajot bapay Henry Mintapan kalayo anda ka yeng ka babha bat ka bajanay haka bakren haga ne kaski nagaliang jong uba Dandi Khongsit ula ay ka jingero ka bakraw ya kid khot ka seng da ka boong bakilale ya ka babha na ki babha hapo ka imlang salang haka ju ka por ula ay mensim ya kid khot hapo jongate ke circle da ka boong banang ni shakhaman ba ki dei ban yarap shushu ya ki brio ki badung bat ki badon kam shisha ya ka jingeram pli bat kan sayo ya ka ban syong ban sa po jong na gayeng baga na gayeng bakala ro ban le ki baro ha ka don kam ha ka long sem ga jong ka no snyang sa kawai na kilonging ki badon hapo connection ng Merdan bat nagaleng jonga ngasong konong ba kane kajing yalti jong ka Merdan Circle na I ba kanom chang thai kum kinong yalam jong ka seng hapo kane ka Merdan area but ngasuru ban penkamau ya pikawai ba lese baro khat pikamau bat pitip ba kum ba kaktin ka jong bulai ka ba kajing sakri prapriyo kadai kajing sakri yo bulai ro te nga so bodong ba hakane kapor ba ka Merdan Circle kala sakri ya ki parabriyo ki parado prasnam ki jongi bat hakaju kapor kadai ro kajing sakri lang yo bulai ro te kumunong ilam jong kane ka district bat ngasuru banai kajing kakukodo namata kini kinong yalam jongi ki badan hakane ka thang hakane ka area ba kinum dai bersang thaj bat katla kat yai kat badan kabut kabor banakaleng jongi kumbaseng hi ni persang banno senyang banyarap ya kino ki breu ki ba iron kam lingkor ya ka ba phin le ke kam ka barat ba ka mon chong no han ka shnong ka thau hoi man chupet ya ka ni ka yeng anda kala adap baninu jor ba ka to ka yeng mo min shwa ngiso ba ani ka yeng ka adi ka wei ka yeng ba pham ka ba pen kemen yang i wei bi wei henry pat kitu ki sembok kti ki jing trai stom jang ni ki khot pan nga thai ka ke ka ba sinjang ka ba ba hi pi ba komno ba pla man sedang ba hadu ba pendala ban pendap ya ka ni ka yeng hane ka por na kaliang jongi gum ka seng hoi ni ju persyang hiru ben le kat pala ba kumno bangila ba ya kenir lem ya kata ka ketika dia ketika mon ya ka ban kendiu ya ki pardo personang jongi kham tam ya ki longi ki bedon kam shisha ya ka jingaram namar ba ni ju I na ka por ba kum ga jat ben rio ngindale amala kisnong kindan be kumin ki longi yang ki bedon kam shisha ka jingaram mereka ika pokongsan kalau kami siam ba ngai tanat bakat kami siam kami senrang jadi dikhot jokan ke circle ya ka ba flami syakmat bat dei lingba ke jing tristom ke jongpi ya ka ba ngiru kumunong elam joka seng habang ayo ya kene ke jing khot soba ke jongpi ka so ba ka kamram ke jonga banyak don kat lang bat piang ne ka por bat ai men siam lang ya pi ni na kalian ka central body jim dala ban ai kata ka jing dong kam ko jong pi de ke jing tristom ko jong pi ya ka ba kindit khinsat ni na kalian ka seng kemi ngilang banyak snok tilang banyak dong kat lang bat pi de ka ni kam de ka sin ban kong hai na kalian ka seng hi kaleng ka ni ka rilum khasi jantia ki de khot ki je pulut por hiru ban pe ban kentiu lam community jat kam nam ta ka bha ka ben je ki podo personal te ni ka por ka wi ka kamram ka banga ka ban ong ni kham tam ki parro personal ba kham tam ki khot ka seng fkgp